kata nang kêu ke jing stan bat ke jing champang jong ben reu ha ke ni ke slap perthai ke jongi kata ru nang mi ki jaj pacai ki jing pang ki bawan ha ke ni ke perthai ke jongi ha ka ba haus nam arjar khat khandai u jing pang u ba ma bha ula salat ya ka perthai borok ka wei uta u jing pang la tep kerteng kum uta u khlam ko bet khat khandai u khlam ko bet khat khandai bala mi ning kang na pok kanang ba Wuhan ha pok kari China ula penyap breu daki pau milian ngot ha kelang sodong jong ka perthai Henry saman takasin kane gawe ka jingpang themai kabala sedang bersapriang ha kelang sodong jong ka perthai bat kum juru ha pok kari India menta ka jingdon jong ki breu ki bala yo ya kane ka jingpang kilas sedang ban kieu ha kelang sodong jong ka perthai ka kerteng jangan ka jingpang la tip kerteng kum kata ka bad flu la ne kata ka klam ya ki kinja sim kan thop lang kis iar tarter ka ne ka bad flu hawat ka de ka jingpang ka bala rem Henry u jingpang u kinja knyang u ba pen long thamai ya kini kinja sim ba knyap menta la tip badai nau ne knyang jingpang u virus u ba lai kerteng dauta u H5N1 Uneu virus menta ula penyap ya kisiar palat hadu 100 milian teli kisiar hakelang sodong cakap perthai bat 100 milian lada pen kela syaka jong kari India kamut 1 crore san paulak teli kisiar kila klat hakelang sodong cakap perthai hari India kani ke jingpang bird flu kala porn kong hapo akate ke jela gerela hakaba hadu sanajar teli kisiar kila detect lene kila dan yaune u virus ubat themai bana pedang gitu kisan hajar teli ki siar kibala yo pang lane langat haune u knyang jingpang bird flu hadu kumba khat pras pa teli ki siar kila klat no hasyan badmenta ka jingpur jangkine ki knyang jingpang lingba kane ka bird flu ka bamenta kila sedang ban pur pat sashaki wei ki jella hangne hapo kari India jongi Henry hakabai day pat bakane ka jingpang hi ladan ki kes hapo kari China hakabakane ka jingpang nagini ki sim ki siar kalakio shaki breu hakaba kumba prangot ki breu hapo kari China kilangat hakane ka jingpang bat nyongot kila jamna bat uwei laklat hasyan hapo kari China syusyur leitu ba am tong ubreu belas daman ngat yakane ka jingpang Henry ki wegwi ki marat klauru ki ba em chklaw chuptab hayeng hasem bat ki babam dakado bat ki baju smart ban bamro ya ki kinja sem kita ki marat ro kilas dang ban por ya kan ka jingpang kabla tep kertang kum kata ka bird flu now ne virus H5N1